Jong ka 5 tarik jong une u bnai Jymmang. Ki sawa ki ktang suloi, ki bthei ki ktang suloi, ki her bun tylli ki kuli, bad lyngba kata ka jingher jong ki kuli hangtei hapoh Mawshun, ka jaitbynriew Khasi ka kyllon ha madan, ka lyngkien ka snam ha surok, kumba ngi la ju ïohi na ka por sha ka por. Balei kumba la kren mynne ba kata ka jingim Khasi, ba kata ka jaitbynriew Khasi la kheiñ poh haduh katta katta seh. Nga ong ïa phi, hooid, ka dei kaba shisha. Shathie sha ri Dkhar ki ju don kata ka caste system, ban don uba hajrong uba hapoh. Ki la don kita ki forward class hajrong, ki la wan sa kita ki SC, ki wan kita ki Dalits, ki wan kita ki OBC, bad ïa ngi ki ST ki kheiñ ba ngi dei kiba hapoh duh, ba ngi dei kiba poh jait duh. Namar ba ki kheiñ poh jait ïa ngi, ta ka daw ki siat, ki pynïap katba mon. Nga tharai kito ki BSF kiba siat ïa u Bah Roneng, phi mut kin tieng kin lynga ki siat ïa u, kata ki la rakhe, kin ong one down, many more to go. Uwei u la khyllem, sa ïa kiwei kin dang don shuh shuh kin hap ban pynkhyllem. Kata ka dei ka jingkren ka jong nga. Kiwei mynne ki la kren, ki la ïathuh ïa kaei kaba la jia ha kiwei ki jylla. Ngan ïathuh ïa phi kum ïa ngi kiba long dur khmat kumne lei, ngin leit shatei shapoh mainland India. Ki beiñ ïa ngi, ki ong kita ki Chinese, ki ong ngi ki Nepali, ki kheiñ poh haduh katta katta. Hynrei ma ngi pat shane, u wan u Dkhar, mama ngi ong. Lada ma ki ki kheiñ poh ïa ngi, ngi lei ngin kyrdem snem ha ka sla kjat jong ngi ïa ki. Dei ne ym dei kata? Hato ka lah seh ban long leit shabar ruh syrtok jingim, sah border ruh syrtok jingim, sah ha sor ruh syrtok jingim, kat shaba sah ruh shah thombor beit. Balei ngi long kumta? Balei? Kumba la kren mynne hangne ngi duna kita ki jingsngewlem, ïoh lehse phi pyrkhat ba ym dei u Bah Roneng, ym dei uba ha ïing jong phi. Lada jia iba ha ïing jong phi pat de, lada kin mih phin sngew kumno? Phin ong ka jaitbynriew jong ngi ka bym don jingsngew, ka bym kheiñ sngap. Ka dei ka kamram jong uwei pa uwei, kumba ki ong ha ka ktien phareng able-bodied man, u briew ba biang ka bor pyrkhat, u briew ba don ar tylli ki kjat, ar tylli ki kti, ban mih, ban pynkhie weng ïa kine ki ktem BSF kiba don hangne ha thaiñ Ri War. Ka dei ka kamram jong uwei pa uwei. Namar lada ngi shu sngap, ka mut ngin ïai shah siat. Kumno ka sorkar India ka kheiñ ïa ngi, kumno kine ki bor shipai jong ka ri India ki kheiñ ïa ngi. Ym tang ïa ngi hynrei riewlum baroh, mynshuwa u snem 1953, ki leh kumno ki shipai India ha por ba dang ïakhun bha bad ki lehnoh Naga. Ki leit ha kawei ka shnong kaba kyrteng ka Oinam. Ki khot ïa ki shynrang baroh, ki teh bad kti bad kjat, bad ki siat beit da u kuli haduh ban da ïap lut. La dep nangta ki rung ha kawei ka ïing mane, ki pynpait ïa ka ïing mane, ki tan ïa ki kynthei Naga hangto, bad halor ka pulpit ki leh beit jot, ki rape ïa kata ka kynthei. Kata ka dei ka jingkheiñ ka jong ki ïa ngi. Hapoh Aizawl u snem 1966, ka sorkar India ka ïakhun bad ki lehnoh Mizo National Front. Bad ha kata ka por ka jingïakhun ka long kaba jur, namar ba ki shipai India kim lah shuh ban ïakhun bad ki Mizo. Ha ka history jong ka pyrthei ki ju ïathuh khana ba ka ri hi ïa ki paidbah la jong kam ju pyndonkam da ka Air Force ne da ki jet, ki pyndonkam da ki shipai madan. Hynrei u snem 1966 ka sorkar India ka phah da kita ki Tufani jets kiba ka thied na ka ri Israel bad thombor ïa ka Mizoram haduh ba ka Aizawl ka la kylla madan. Dang shen dang dep jia hangtei hapoh Oting, hapoh Mon District ha Nagaland. Khlem kano kano ka daw ïa ki nongbylla T Dewiong ki shu synreit kuli na phang haduh ba 14 ngut ki kyllon ïap. Phin peit hangtei hapoh Mukroh. Khlem kano kano ka daw ki paidbah kim don kata ka tiar ban ïakhun pyrshah ïa ki, hynrei ki synreit kuli na phang. Bad 5 tarik pat de ka jia hangtei ha Mawshun, u rangbah u kit ïa ka masi lane ïa ka muid, u leh aïu ngim tip, hynrei lada phi sngewsuk ba sniew bat ïa u, to kit ïa u, balei phi shu siat de? Hato u kit 500, 600 tylli ki bom, 700, 800 tylli ki AK-47 trok, hato lap ïa kita? Ki shu siat, ki shu pynïap khlem da kheiñ. Ïa u nongkhaïi drugs, ïa u nongtuh, ïa u rapist, kim leh ei ei, ki kem. Te balei ïa une u briew phi siat? Lada ngi kren lei kita ki BSF lei, kin ong shuh kumno? Mynne la shu sngap bad ïoh sngew na ka por sha ka por. khar Bangla pyllait beit. Nga dang ïohi ha ka news na ki kem arngut khar Bangla. Kem tang arngut khar Bangla ai press release te ai ka khubor. Kaei kata? Naduh u snem 1971 da ki lak ngut ki khar Bangladesh ki wan rung. Phi la kem ne em ïa ki? Ki rung na border ki wan ki sah ha sor Shillong. Phin rung phin leit ha Shillong mynta. Poi ha Ïewduh ïohi rung new mynder. Poi ha Khyndailad ïohi da ka dur mynder. Peit ki shnong Jail Road, ki Laban, ki Relbong, ki Lumparing, ki Sawpurlong, Madan Riting, da u mynder suda. Phi leh aïu BSF sha border, phim kem ïa ki. Hynrei i Khasi jong ngi phi pyndik na ka por sha ka por, leit lyngkha ruh phi bak. Nga kynmaw ïa ki jingjia mynta dang ai jingkren u President jong ka KSU West Jaintia Hills District Unit. Nga kynmaw ba ki khar Bangladesh ki wan tur ha Meghalaya, ki sdang ban rep ban riang, ki sdang ban ker. U BSF u leh aïu? U khlem leh ei ei. Hap leit hi ki dkhot jong ka KSU War Jaintia Circle ban leit ban pynpra ïa ki jingrep jingriang be-aiñ jong ki Bangladesh kiba wan rep ha jaka jong ki Khasi. Ngi hap ban leh hi, ngi leh aïu kita ki BSF? Ïa ki mynder shi sngi pat de ki ïada, kumba la ong mynne ki ïarap para dkhar. Kine kim dei shuh, lyngba BSF kim dei shuh ki Border Security Force. Kane ka dei ban kita ki backup security force. Namar ki ïada tang ïa u dkhar, kim ïada ïa ki trai ri trai muluk. Ym dei shuh ki Border Security Force, kim ïada ïa u khappud, kim ïada ïa ngi, ki ïada tang para dkhar, ki dei ki backup security force. Ngin ym lah ban pdiang ïa kane ka jingleh jong ki BSF ba ki la thombor ïa ngi na ka por sha ka por. Ki la ïakren, ki politicians ki kren, ki ong ngin pynlong kita ki jingtohkit. Ma ngi ngi ong pynlong 100 tylli ki jingbuh, 100 tylli ki inquiry committee, buh bun tylli ki kynhun ki ban tohkit. Ne ki buh tang kawei ruh ngim tip. Hynrei to ai ba ka kaiphod kaba mih nangta ka dei ban long ban pynshitom, ban set along shi jingim ïa kitei ki BSF. Kata ka dei ka jingkwah jong ngi. Wat ong ba u la pynïap ïa u Khasi, ïa uta u jaitbynriew ba poh, ngin shu transfer ïa ki sha kawei ka jaka. Phi sngewlah ban pdiang kata? Lane ngin shu suspend ïa u. Phi sngewlah ban pdiang ïa kata? Lada kita ki kaiphod kiba mih da phim lah ban set jail, ban set along shi jingim, ngan ïathuh khana ïa phi ïa kawei ka aiñ jong Khasi mynhyndai thai shuwa ba kin wan ki British. Mynshuwa ki Syiem Khasi ki don la ka jong ka judicial court. Bad ha kata ka court ki bishar ïa ki nongleh bymman, ïa ki mynder kiba wan ban rung ban prong ïa ki jaka Khasi. Bad lada rai pynrem ïa u ki la rai pynïap. Ki tip ki pynïap kumno? Da ki dieng khlieh ki bom haduh ban da ïap. Lada ka sorkar kam lah ban ai kata ka justice ïa ka ïing ka sem jong Bah Roning da kaba set along ïa ki, ai ïa ngi u paidbah, ngin pynkhie im biang ïa ka jingbishar bad ïa ki aiñ jong Khasi. Ka dei ne kam dei kata?